Ka jingnya kan at hari Bangladesh kalawan ra ka jing pikir bat yeng yu treng ya ke India bat menta ka sngi daki pautali ki sipai kilawan hiar shanong talang ka West Chanta Hills banyada ya ki pat ba bat kumjo ya kari. Ka Prime Minister kari Bangladesh ka Sheikh Hasina ka hab ban resign bat phet krat sendan she India menta ka sngi hadin baki pat bhur ki lalit kendar ya ka yeng sa jongka ha ka jingya ki sarkar ka balane na du ubnai baladep. Ka jingwan poi ki sipai India ha than khaput Keralong banyada ki beriu jong negeri nakano no jing syah hiar thama na ki shiliang khaput. Kidan khandai battalion ki BSF ki balawan kerpang ban pahara ha khaput ke Meghalaya hadien balami ke jingja ha Bangladesh. Ka sarkar Meghalaya kala penjari korpiu habaro shilenter ka khaput bat ka Bangladesh nadu 100 baje janmiat 100 baje menstep hapo arspa meter shapo India na u rishot mauput ne u zero line ke India bat ka Bangladesh.